Hak berengkong ipan pau kajing sungu yau blay. Bolo dan rengkat bat ngi hak ni kata yau baro shita yau. Bat hak ni kasngi yo yak ban wan kiu hak ying ka bakentang khut ke chungu. Ban syakri ban mane yo. Bat ipan pau ru kajing sungu yau blay. Bau ai hangi yak ni kasngi ka bakerpang. Ka bangi yo ban ken mau. Ya kajing koridor jong ka keten ka jong oblay. Dah basdang jong kani kajing syakri ngapediang sobha ya ki nong syarai jong ka balang baro ya ki khot jong ka komiti balang ya pi ki ridu khot kan te ba chinrang ki paluk samla bat kum juru ki parakna ngapediang sobha ya pi ha kani kajing syakri ha ka kateng ka thiang tam ka jong trai bat nong pen im jungi Jesus Christ nakaling jonga ngapan pau kajing sngu ya blay bol dan rengkat bat nga ha peding kicing pen kre ya ka kubor ka program ka baga balang kala syania anga bat na du banga mi na la ka jong ka ying ka shnong ka banga shong asa ka basniu kam syam jia ha tia ki jonga ngala poi da ka basuk bat kum juru ngala poi ha ka por ka babiang ha ka balang ka jong pi bane syam kumne ha ka jing shkrilang namar ka tatungin aingu ya blai namar kicing isn bat kicing kraw ki jong ka ktin ka jong ublay ko ong ngan aingu dala ka donut baro yame hakmat ki blay ngan ruai ki jing yaro yame ngan mane dem she ka temple ka bakhu jong me bat ngan aingu ya ka kerteng jong me namar ka jing le snei jong me bat namar ka jing shisha jong me naba melapan kraw ya ka ktin hakli hala ka kerteng baro dengin pendem jing duai ipan pau kujing sngu ya me ablay namar bedari mela sumar yangi akan tiat ke mana kasngi kejungi ngilong kumne kumbang ngilong namar ka kesang ti blay ke jome kekersian ya kejing im jungi nes jalan dan melapan pau ya kejing dan rengkat ke jome melapan pau ya kejing isen ke jome ko kenrat habangi don apa deng kejing seliang me ai ngi ko banti habangi don na pedeng gijing tengan me ahingi gijing bam ban bam bat habangi don na pedeng juga jing dum me ahingi ya gijing syai juga ketin ke jome try ngim don ban ong ndai tang ban yaro junom ya gijing kraw bari gijing pela ke jome try ha ga pora shuab ngin ya cheprang ya gijing chikri ke jungi ni wan ban IT ya ki met ke menzim ki donut ke jungi bat ki benta baro ya gijing chikri jungi hapo kejing alam kejong me shiming iku mangilang ko kenrat na bakting jisu duai amen ngin petengi kejing syakri kejongi ngin yarwai kenembar jirwai ka bashispa lai pusau kenembar jirwai ka bashispa lai pusau kejing yaro ya ka ketien ublay Snow Pabada
nan pensungo hapi ya ketin ke jong blai naki a tali ki benta kabanang kong kalong na ka shiti kabanang kong jong apostol Paul syagi nong Korin kalnong ka bakandai ka dekot ka bakandai hadu ka baar pulai namar langalong ubalai luñ naki briu baro penban ngalapan long merau yalade haki baro kenang bangan yo penwan ya kambun te haki jiu ngalale yalade kum ujiu kenang bangan yo penwan ya ki jiu haki bahapo ka hukum kum bahapo ka hukum yanga langahi ngamlong hapo ka hukum kenang bangan yo penwan ya kita ki bahapo ka hukum haki baklem ka hukum kum ubaklem hukum om bangalong baklem hukum ha oblay Henry hapo ka hukum ha Chris kenang bangan yo penwan ya kita ki baklem hukum haki batlon ngalale yalade kum ubatlon kenang bangan yo penwan ya kita ki batlon haki briu baro ngapenlong yalade ki e baro kenang bangan yo penim dak kumno ru yakino kino te yaki e baro ngale na kabenta kata ke gospel kenang bangan yo long ubayo benta lem naka kashiti syaki Hebrew la nong kabasau kedekot kabakat ar namar kaktin ublay kalong kabaim bat kabadon bor bat kabakamnap ban ya kanu ka white lam arleng serti bat kabapei hadu open klan ya ka jingim bat ya ka mensim ya kimat bat ya ki clenching ro bat kababishar ya ki jingmon bat ya ki jing tumu kadok not tengin pendam ha ki jing duai sai sin ni wan ban pau hakmat ka khet ka jing isen e ki jing ka konran ni pen pau sha ka jing sngungu ya me namar be walam yangi ha ka ni ka no pai sngi ha ka ni ka ying ka bakentang khut ka jong me don na pring jungi ko konran ki bawan ha ka ni ka jaka kentang rengkat ki jingkit ki bakhia haki jingmut ki jing perkhat ki jungi dona pring jungi ki bawan rengkat ka dok nuat ber ka mensim ka basliang banesyam bat me dona pring jungi ko pa ki bawan rengkat ber ki jingpang ki jing stom ni don la ki jong ki jing syam ablai habang iwan hakmat jong me try na markata to jungo ba to i hangi try kumne kumbangi long bat to pencet boring i bekta ingi do mensim bekhot u jong me barang ida duai kerpang ru ko kenran ai bakan ka ketin ka bemela ai hangi ablai kan long shisha ka bor yangi ha ka jing im ka man la ka singi ka jungi ai kan long shisha ka syarak ber jing sya ya klin tiat ka man la ka singi ka jungi ko kenran kenang ba ka jing im ka man la ka singi ka jungi kan ya dei dur bat ka jing hikai ka ketin ka jong me kan mau yangi ko kenran ha ka ni ka por habang idon ha ka ni ka ying ka ba ka khut ka jong me ya rab yang ibangin yo sngo shisha ya ka jing don rengkat umun sim bekho yu chome kenang ba on ngila mi na kan ke jaka ka kentang ngin mi king ablay kum ke briu ke yo mat ke jing tau thamai try to isen e la ka jong ka balang ken mau ye kirim pe ying baro ko pa ken mau ma me ye ki khot ber ki khot jong ka balang ken mau king ablay na ka banta ki nong sharai jong ka balang du pastor in charge ken mau ru ye ki khot committee balang ki badon ni ka jingkit kli ka bakrong ban penyat ya ki kam jong ka balang ablay pendai me ya ka ketin ka jong me ka dok nuat ka jong ki kenang bakinang la ban job ya ki jingele ka ni ka pertai bat bakinang yo bor ya ka ban syekri ya ka kam ka jong me sim batop tin dia lam yang ablay ya ki kenta basa jong ni ka jing syekri jong ka ni ka bor na ba ka ting jisu duai amen mentangin yo ban pendam ya ki kam jong ka balang ki para bengi bi baro ya shublei pi wei pi wei ga keting ke jong trai jongi u Jesus Christ nado ki khot jong ka balang ki wei ki para bengi ju kumju ki ba yedon rengkat bangi nado ki rang ba ki long kmi ki samla gan the version rang ki heb ki berit ru nya shublei pi wei ke keting ke jong trai jong u Jesus Christ
Kejung kublai ke bakar pang ke long ya i pastor jongi Reverend ESM i balawan khanang ban sam i ke khubor ke tin ke jong kublai hableng jongi kum kabalang hagini ke singi ke balong ke singi Bible Sunday nya kublai pi pastor na ke bentang ke jing pelan ke jong pi ke ni ke por ke bakordor na ki kam ki babun ki bapi pidon bapila banwan banya don rengkat ban ngi bat kham tam e ban sam ye ke tin ke jong ublei un kerkhu ye phi ye ke khubor ke bapila pun kre bagan long ke jing bam na gamta ki mensim ki jongi ublei un kerkhu ru ye phi ha ke jing sakri ke bapi don hala ke jong ke kam na gamta ke jing tip lang ke jongi barok I pastor Reverend ESM ilong pastor jong ka Ribhoy Presbyterian Synod bad I tray ha ka mautho pastorate kabadon ha ka Ribhoy sepngi jong ka Synod Ribhoy I pastor idon ru ha Synod office hanong po ban pet ya ka Ribhoy si union bat kham tam e ya ka music school jong ka Ribhoy Synod te sechusin ya kublai pastor na ka benta kini ke sngi ke ba ila pelai khnang ban ye don kat ban ngi mentang gin yo ban lum no ya ki jing ai ngu bat hadin balade ban lum ye ki ngi gerpat iwei pat irang ba jong ka balang Mr. K Lauriniang in sofa ban wan ban tuai ban penkentang ya ki jing ai ngu kini kilong kijing pembenah kini ke por publish bon tangnya pandemi duai ko pa jang i ba beneng chiteng ge la sing atrai iwan ban kiu chak jeng ba tang ko jong me hoi tar bi mi la rim smarang ni sing por blik no la plai jeng ni jing pang jing stam atrai bi ngai dai me tu sai bar khuyal ga jong balang atrai bi makanang yai na bor so bor tangi sai ba jing dar kar jong me trai ba ingat wai tu sai ban khui ngi ba ngi yo ki met ki ba ko ki ba khya kar khu ro trai ba itu ki ba pang bistom ki bidon ki jing ki sam ki don hospital wai tu sai da me khui ki sen pa ko trai ba ki yo ya ji ko jing khya ba hui ki sing ki yo ba man ki upan sa ki jing ba tang jong me to lo kar ko trai ba ya ki ba dok ki barang li nam tai khun swan nam tai ki riu kun thai ko trai ba wai tu sai trai me da khui ki khang ba ki ru ko trai ba ki long ki khun ki ba em ban chakri tang ye me ublei ba em Malaysia hoi trai ba kum kan ko por kum chakri wa ko ro jong me pastor ban ai khobor ting ba em jong me na ko por hoi ki jing ban khe ka long jong I re ki jing pen janai baro trai ka long jong me trai ba inga duai tu sai ban khu ko trai I ai bang mi na ka ska yem ka tang jong me rangkat bagi jengker khu bukan sai tamu jong me hoi tarbi kum khun jong me pol ga jong balang sibun ki jengker khu me le te islai ki jeng em jong I wei laki baduk laki badon ki ba em re a tarbi hane ga por I wan ra khandiat chak kam jong me tarbi wai long ki barit ro tarbi to ker khu tarbi ya ki bagin roi kar hai ya ken man kar hai ha pol ga jong balang haba ga balang ko tarbi kan pendon kam shanu ai go trebi kan long nam tak borom mo jome trebi ing dua itu isai man ker khuru ko trebi yang I wei ru manginang manai lagi jong gi donut cheme ublei ba im ublei sha pedang ko treji dua isu ko beren ma berkang musyam keteng jisu ipan amen mentangin po shi ko ipat ke benta jing syakri da ban ngap ya ke kubor na ketin ke jong ublei Ashwabin poi cakra ke benta dengan jarwai ke nambar jarwai ke besis pak lai putra. Banwat ya ke ketin jong me atrai ya rab yanga. Banwat ya ka Ha
Saya sisin gi prabang bi na du ki nong sharai nga priang gi pi shagan ka por jung ka jing salong dong in shong shipor ha ki slak jat ka jong trai but nong pen im jing Jesus Christ bangin yo ya ka jing hikai ki ba kordor na ka ktin ka jung o kenang ba ka jing im ka ba man la ka sngi ka jungi kan long ka jing im ka ba yadi dur bat ka gospel o Christ dong in pendam ha ki jing duai Sai sin ngi wan ban pau ha khamat ka khet ka jing isin e ki jome ko kunran habang shong ma ki slak jat ki jome able ban sngap ye ki jing hikai jong ka ktin ka jome ya rab ban pandei ye ka ktin jome ka do no ka jome khnang bangin la ban im ko kunran kat kum ki jing hikai jong ka ktin ka jome kan mauru ko pa yal jong shekri bariet baru batlat u jome nakapor cakapor me jupunan kami ubat apreng kicing tuna kicing telot ki babon ablay na markata akan kapor ngawan ban IT yalade hakik sangti ki jongme ban rid yang hakik slak jat ki bakhuj bat ki bakentang ki jome ko konrat bangan la ban kentiu ya ka borom blay ka jome bangan ya lap ya ka gospel aingan snow ya ka bor jongka baki briu kin syam jing kendo te uman simbok kanga atrai Jisu lem bat syakit telot doki amen ki para bangit bein ngitip bakani kasngi kalong kasngi ka bakerpang hakabalang labu ya kini kasngi kum kata kasngi ka bangin kan mau kerpang ya ka ktin ka jong oblay ka Bible Sunday but man la usnem hakani katayo hakasnyu try ka badengkong jong upanai Desember yo ban rakhe ya kani ka Bible Sunday don na preng jungi ki badon hakani ka jingeseng ki bla yo ban rakhe ya kani ka Bible Sunday da ki bon teli ki snam bad yol se don na preng jungi ru ki badang yo ban rakhe ya kani ka Bible Sunday ban ya don benta hakani ka jing rakhe hakasin ka badengkong hakane ke jingra ke ka Bible Sunday ka phang ka bhakmat e ka bangi kren ya slok kalong ban pen ken mau ya ka jing kordor jong ka ktin ka jong oblay namar ngi ki Kristen baro ngi ngi bat baro ngi priang bakane ka ktin ka Bible ka ktin ka jong oblay ka badon haka ya ka jing im bat kalong ka ktin ka bayai im namar bakadon ya kabor kabapla ngaken mausa akawi kesngi habang adeng syongka ya ying iwan iwe rangba ibu hanga ya kecingkeli man step haba iplit ya ka Bible pule ya ka Bible jungi iyo ban pule ya ka benta na ka gospel ka jung Matius kal nong ka besan ka khot ka balai pu khandai haba pule ya ka benta usyam baka hikai syapang kumno bomdei ban yale persya mar kaliang lara don bathap na kaliang kamon pensya sana ka weipat kaliang wan ra yang ke jingkeli hanga wong kumno ngin la ban penya dei ya kane bat ka jingim ka jongi wong ru kumno ya kane ka benta ka teks ka bala kren ha ka kolshor jong ki jiu kumno kan ya dei bat ka kolshor jong yu khasi ubu hanga ya kata kecingkeli ka penlong du yang nga bangan perkat ban puson bat ban wat ya kejubam ha ke jing persyang junga ban wat ya kejubam ngalarung sya ka konteks jong kadu ka benta balai la keren mano la bal keren ka ego penlong ban keren ya kiri kenten ban ngala persyang ru ban wat ya ka cultural context jong kadu ka teks ka culture ka badon ha kadu ka por haka Greco-Roman wall haka Palestine mensua kasno kata ka jing hikai syapang ka burom bat ke jinglerai deina kata ka daw ya ka culture jong ka Greco-Roman wall haki por ki mensua la ai kerteng ru ya ka kum kata ka honor and shame culture honor and shame culture ngala persyang ban psu ya ka teks ha kata ka konteks ha kata ka culture ki briu hak na kapor
haba kimi kirung haba kilet shano kidari kendong ya ka burom jong ka long rnieng ke jongki kidari kendong ya ka burom jong ka long ying long sem ka long kur namar kitip balada ki hap na ka burom ki kin hap ru kin poiro hak ka jingle rai dei na kata kadau kidari kendong ya ka burom jongki u Jisu uhikai ya kitu ki benta ya kitu ka benta hakin dong buat jong u ki bekentup na du ke senran kadai ka kenhun ka batlot bor powerless balat hakin kisingi la ru ban ong ya ka kata kadai kita ka marginalized group ka kenhun ka basyak khnyot ben ka kenhun ka bomla ban yang persyak ya ki bor ki bakrau u Jisu ong la don bat thap ya phina kaliang kamon ban syak na kaliang na kawipat kaliang namar u Jisu hikai kisenran ba lada uba klan bor uk takti ya me watlot bor ka jingle ran kam de ya me ka jingle ran kalong yau tai uba klan bor sekitan jungi ni juong ni ju pendom ya no re ya no lada urang ba briu uk takti ya ka kentei ni juong kumnom yam le ran ban takti ya ka kentei ka briu ka watlot bor kajing le ran kam de ya ka kentai kajing le ran ka de ya orang ba ba tak di ya ka u Jisu ong om don kam ban ya le persyak bat ki baklan bor ong lada ki tai ki baklan bor ki tak di ya pi kajing le ran kam de ya pi kajing le ran ka de ya ki hang tang sung thu na persyang ban wan ra ya ka teks haka konteks jungi kasi hakar kom sung thu jungi ki kasi haka culture ka bangi idon ya ka culture jungi ki khasi ru ngila ban ong ya ka honor ansiam culture ni dari kendong ya ka akor ka burom ka jungi namar bangi ting yo ngi hap haka jing le rai namar ngi ting yo ngi hap haka jing le rai namar kata ki para bangi bi ni im haka juk ka bakla kajaka ka bangi syong nisa ka yai kela ki ki banabar ki wan ban leng shop hangi ni haban bu ya ka jingkeli la ka ni ka bible ka bangi ya kren ngi yalap kadang dei kadang ya dei ne embat ka ni ka juk ka bangi don mentah hasor mentah inam la syu ban ong bang kadang tang ka we ka culture dan shibun ki culture hang ni shalong ila ban ong heka ba ka multi cultural context dan shibun ki judging kar kom im kar kom bam kar kom ya ki tin kren hang ni hasor shalong kumnungin penyadai ya kan ka gospel bat kan ka konteks ka juk ka bangidon mentah larangim tip ya ka konteks of the text kumnungin penyadai ya ka bat kan ka konteks ka bangidon mentah namar kata ki para bangit bi kadai ka dawayangi kapor ka dawayangi bangin rung sa sisin ha ka konteks jong ka ktin ka jong ublai kenang bangin la ban penyadai ya ka bat ka jing im ka baman ka singi ka jungi bat ka juk ka bangidon mentah nakwa ya ka banyalam jingmut ha ka ni ka por nak ka bentang ka bangladep ban penpule mene nak shiti ka ban kong se ki nong korin kala nong ka bakhandai ka khot ka khat khandai hadu ka baar pulai ban ngakwaru ban bu ya ka khot ka baar pulai kum ka khot preng jong ka jingya slok ka khot ka baar pulai ko ong kum ne ti ya ki baro ngale na ka benta kata ka gospel kenang bangan yo long ubaya yo benta lem naka haba puson bahaya kene ka benta upol upersyang ban yathu upol upenpong babalei ulenno yala ka jong ka hok balei ubu put yala de ulimit yala de
haba ulet ya lap ya ka gospel hapdeng ki jiu upenya rim bat uyale ban im yala de kumbe im ki jiu bat ka thong jung u ka long ban walam shibun ki jiu sheka chinget how Chris u ongru haba ngalet ban ya lap ya ka gospel hapdeng ki gentle ngaim ngaperkhat kum ki gentle kenang bangan la ban walam ki gentle shibun syaka jinget how Chris walaupun ulong ubriu bestad ubriu ubakrau haba ulet ban yalam ya ka gospel hapdeng ki batlot upen rit ya lade kenang ba unla ban walam shibun ya ki batlot syaka jinget how Chris haba ngapen kre ya kan ka kubor kawan kajing kren hanga hapdeng jong kasinot ribhoi jungi kadon ka kisnong marngar kadon ka kisnong marngar ke bagi don ka jong ka jinget ka culture ka jongki ban mentan nyo per person naki ki dei ki bompat pediang ya ka jinget how Jesus Christ kasinot ribhoi jungi kaladap ar person snem ka jingalap ya ka gospel bat daki babon teli ki snem ngilabu ya ki mission worker ngilabu ya ka school sinot hakar ko sinang marngar hendak ngiu iya ka jing roy ka jing ngiu iya ka jing suki jong ka jing roy jong ka gospel hakar ko jaka ka ei ka bakla hangta ka ei ka bakla hangta yo la sengim la ban penyade ya ka gospel ka bengialap bat ka culture jong kita ki breu yo la se namar bangim la ban su ya ka gospel ha ka perkhat ka perdanjon kita ki breu deina kata kadau ka jingalap jungi ka kut hakal er upol habuli ya lap seki jiu seki krek seki gentle upenya rim yala de batki banda de hakini kisngi ki bendangi la ban la shu la syasin ya upol mo kum chai ong jingi siti chboy ong ki chameleon Christian mo ki Kristan ki bakaladur kum bakalarong kaduka chameleon mo kanyang pesyak Henry upol udon la ka jong ka jinget udon la ka jong ka jing snotu kar kombatai ka interpretation method of interpretation jungo ya ka ktin ka jong oblai haba ulai ya lap hagi jiu kumno in interpret ya ka Bible upet ya kar kom im upet ya kar culture ka jongke haba ulai ya lap segi gentle ro uyele ban psu ya ka hakra ka culture ka jongke ka shiti shaki hebrew nang ka basang ka khot ka bakhat ar kong namar ka ktin ublei ka long ka ba im bat ka ba don bor living and active kunongin sngotu ya kane baka ktin jong ublei ka long ka ba im bat ka ba don bor ngishim nuksa yaw sunau sumbai usumbai habang ipet sinpe yau ulong ba terkhong don rugi sumbai ki blasti ladi sumbai ke ba sumbai keu uno sumbai om ikop shu ladangin bet yau ba unim ba unroy unsan kham tam le ya tu sumbai pathau shing pathau mo habangi yo ekish ing pathau ngi kelan ngi lape atat bat kadpe bat ngi that hakas ngi hadu bandar kyang ba haba pe sen pe ya rush ing pathau ikop shu badang don kajing im hao habangi pe ekri sembai jur negri sembai hybrid la song yaki haki plastik hang to manu shu ban la ban mudur barang don kajing im haki to ki sembai henry habangi bet yaki haka kendeu habakila yo ya kasngi uslap bat kasbo utu usumbai umi usan uroy habangi pai syaka ktin ka jong ubleru kalong kumchong habangi pet ya kan ka ktin ka jong ublei la shon ya ka hakadur jong ka kot om ikop bakadon ka bor haka om ikop bakadon ka jingim haka
Hendrai habangi pendaya ka haka jingim ka man na kasni ka jingi kala ban pen keladur ya ka jingim ka jonge kumbaban sa chisen ladang imbet yau sumbai nginom la ban pen sisya baka don ka jingim hao deitat on dangila bet ya uha ka kendau ni satip baka don ka jingim hao sumbai lom dangi bet ngimbet ya ka kedin ka jong ublei ha ka jingim ka mana ka singi jungi nginom tip baka dan ka bor bat ka jingim haka ublei ula keren ya ka kedin jong u ha ka konteks ha ka por ha ka culture ha kibriu ha ka jingjia bat na kata ka konteks jong ki jiu ki Israel ngishim ngi pensap yang ya ka haka konteks jungi haka culture ka jungi badai hang ta ngi sasnutu bahaka ni ka ktin ka don ka bor bat ka jingim usumbai lada bet ya haka no ka jaka umi hi uto sumbai lada de usumbai so man ken unmi hi so man ken onmi da weipat ujing thong upol habau bet ya ka gospel hapreng ki jiu kimi ki sok mensim ki banget ki Kristan upol habau bet ya ka tin ka jong oblei hapreng ki gentle kimi ki Kristan ki sok mensim habau bet ya ka tin ka jong oblei hapreng ki batalat kimi ki sok mensim ki Kristan ki bakrau jinget ka jing ong upol ha ki jiu habang adon hapreng ki jingan le kum ujiu haki gentle kum u gentle bar haki batlat kum u batlat ngiyo i ya ka jing persyang jong u ban inculturate ya ka gospel ban psu ya ka gospel ya ka ktin ka jong u blai hakata ka culture baka ktin ka jong u blai kan san kan roy kat kum ka perkat ka perdan ka culture jong ki breu ngajumudur ya kani ublei uwan long briu hakane ka pertei bat ushim ya ka longen yang ka dur ka jong ukres bat haba wan long briu hakane ka pertei u adab ya lade bat ka culture jong ukun benriu bat ngiyo i ba ublei ulong ubaim bandade ka dok khala ding sena kana wa na tadi ngibu ya ka rengkeu tang ka no kala ya ublei uwan na kawe ka benta upsu ya lade ha ka culture kar kom im jongi kibreu u im u ya utrei u thau thamai ya ka jing im ka jongi ya ka gospel lapan pau ha ka culture jong ki chiu la ya lap ya ka hapreng ki Greek hapreng ki Roman bat aki jat benriu ki baper ka arpo atarik jong ujun jong ka asnem khat pras pa southway ka dei ka sengi balakha ya ka gospel ha ka culture jong ka jat benriu khasi jongi ka dei ka sengi balakha ya ka gospel ha ka culture jong ka jat benriu khasi jongi chispa prapu asnem ngila saki ya ka bor bar ka jingtrei jong ka gospel hang ne hari khasi jongi ngila roi kat ne ngila san kat ne tar ka dei ha ka jing don jong ki balang la ka dei ha ka jing don jong ki Kristan ngila roi ngila san kat ne ka culture ka gospel ka bawan na ka we ka culture ka pon psu ha ka culture jingi ka jat ban riu khasi ka im ka trei bat ka thau thamai ya ki long yen ka wan ra ru yo men sim ba khoi hikin mau ka gol ka revival ka banang kong ka wanja hadin jong ujumai ba khat praspa kan dai pnyau bat ngi yo ya ka revival house nem khat kan dai spa san khat kan dai spa Andrew. Manu bawan ra ya kan ka revival. Kadika kedin ka jong ublai.
Hadin shispa snem haus nem ar hajar riu. Dai kan ka ju ka gospel ka bawa lambiang sa chisin. Ya ka revival. Ban ngila yo man. Ya ka jing thau thamai. Ladangi bet ya ka hakanu kanu ka culture. Ka ktin jong ublay ka long ka ba iam. U Reverend Angels Jun u kentho komni hadin bala yo ya ka Bible haka ktin khasi jongi haka dur jong ka wei ka kot house nem khat praspa khandai punyo uong haka nu kanu ka ri omla ban seng nong rim ya ka pateng ben riu ka ba tibriu tiblai klem da yo ya ka ktin ublai haka kti upai ba bat ka taru ka ktin babaro kias ngoto ngiyo mat ya ka bor jong ka gospel denamar bangiyo ban pule ya ka haka ktin ka bangi kren ngiyo ban perkhat ya ka naka kijingmut kijing perkhat ki bangi don om nakar kom perkhat jong ki weipat henrei naka perkhat ka perdan ka jongi ngimat ya ka bor jong ka gospel namar bangiyo ban bat ya ka haka kti jongi haba pule ya ka history jong ka balang Kristen hari India laki dei ki missionary jong ka balang Roman Catholic nila dei ki missionary jong ka balang Protestant ka thong ka banang kong hi haba ki yuk jat haka no ka jaka kalong banang ya ka ktin bat ban pen kelak ktin ya kata ka ktin jong ublai sia ka ktin jong kita ki breu ka maki ki kran kata ka dei ka thong ka banang kong jongki aba ki missionary ki wan hang ne hari lum khas jong hiro nengkong ki penang shuai ka ktin bat ki pen kelak ktin ya ka Bible ha ka ktin ka bangi kran ka dei ka jing persyang ban psu ya ka ktin ka jong ublai ha ka culture jong ka jaj ben riu upol haka shiti shaki Galatia lanong ka baar da khot ka bakhat sa Ukraine she phanga jing shisha ka gospel haba ulet she Galatia ushem baka gospel ha Galatia kala don hapdeng jong ka jingma namar ba don ki Kristan ki bom im ki bom ya shu kat kum ka jing hi kai jong ka ktin ka jong oblai habangi pai seka jinglong jingman hakini ki sngi ki ba mentaru ngiyo i ka jingduna jong ki ba pule ya ka ktin ka jong play ka jingduna bat ka jingbom la jongi ban pendon kam ya ka Bible ha ka jing im ka ba man la ka si jongi ka bu ya ka ktin jong ublai ha ka jingma namar ba kine baro ki pen pau hakmat ka perthei baka Bible ka ktin jong oblai kam ya deshu bat kan ka juk ka bangidan menta dan shibun ki ba perkhat bakan ka Bible kam don jing ya deshu bat kan ka juk ka bangidan menta ka wei na ki jingma ha kini ki sngi ka long habangi yalap ya ka gospel ngim ailat ba ka ktin jong oblai kan kren kan ka dei ka wei na ki jingma ka krau ngim ailat baka ktin jong ublai kan keren ngishim ya kanu ka khot Bible bat ngi batai bakane ka mut kumta ka theu kumta ngishut nyan na ka jing sngotu jongi dei na kata ka daw ha ka bakut ngim yo ngim ailat ayu ka Bible ka keren ha kata ka por bat kumno kaya dei bat kan ka juk ka bangidon manta hai ti ki than jungi hai kan ki snam ki bale ki dan ki briu ki nong le bertong kumbak dan ka du ka jingya thu hakikam ki apostle ki dan ki briu ki bale na ka we ki snong she ka we ki snong ki baduai na bana ki papang ki bestom bat habakilet she kanu ka long ying kabadon kabya kendu ya kinu ki ching ki jupa khabrib ya ki dekhot jang ka kalong yin
ki ong kabrib ki khmat jong phi ya thu hanga ya kanu ka khot Bible ka bawan ha ki jingmut ki jing perkhat jong phi ha ba gitu ki briu ki ya thu o ka khot Bible ka bawan ha ki jingmut jing perkhat jonga ka de kata shu batai be pan penyadai bat katu ka jing ka ba katu ka long yeng ka ya kendo kalam do tip ya kan nong rim jong ka keden ka jong play hagini ki snem bi balalit apedeng jong gitu ki klam kadon gawi ka balang ka bangang apet ka pladon hapedeng jong ki kenrum kenram don ka kubor ka ba ki snow kubor hamsaya ka ba ong haki ka ba tha ya ki ban plit ya ka Bible ka jong ki bat ha ka Bible jong ki kinlap ya usnyu bat haba ki plit ya ka Bible jong ki don na pring jong ki balap ya usnyu na ka Bible bat na ka do ka benta ka ba ki lap ya usnyu ki persyang ban penyadai ayu ka do ka tin jong ublei ka don hang tu bat ki penyadai ya ka jing im ka jong ki don wei urang ba balang haba plit ya ka Bible usiam ya usnyu hai benta bakut jong ka Bible ka badan ka do ka map ka ba kedeu ya ki jing ya anti missionary jong apostol Paul haba ki phone nga ki ong ba ka balang kala na pring ki jing e wan kloi ngalit bani kendu ban nga khot ya ki para nang syarai bat ki khot kom ti balang baru tau rong ba balang ula ya thu ya ngau ngaru ngala plit ka Bible ngala siam ya usnyu wang bat nga keli na kano ka benta jong ka tin jong blai philap ya to usnyu ong ngalap ya ka benta badan ka map wang baru ong nga to batai lem ngadang perkat ngan batai kumno ya ni orang ba dan bok bala baswano ta wei orang ba wang tate melayo ban syang perthei wang kon ya batai shu kumno shu pendai matla ya ka ktin ka jomplai ka don ka chingma hagni ki singi kumta hakar kom interpret ya ka Bible ka thong jongi ki Kristan haka jing im ka man la ka singi kalong ban ya da ba ya ka ni ka jinget ka jungi ba ka tin ublei kalong ka ba im bat ka ba don bor bat on day tang ba ya da ya kata ka jinget bat ban pensisharu ya ka jinget jungi ba ka tin jung ublei kalong ka ba im bat ka ba don bor kumnungin ya da bat kumnungin pensisya upol ula pediang ya ka gospel haka lenti sya Damaskus bat ula syam bakalong ka baim bat ka badan bor namar bakal penkeladur ya ka im ka jongo bat habau ya lap ya ka gospel upsu ya ka haka kolsho dan ki jiu haka kolsho dan ki Greek bat ki gentil bat upen ya dei bat ki jingjia bat ka por dei hangno bo polu ya lap ya ka tin ublei ka Bible ka im haka ka culture bat ka treiru haka siti syakinang Teslani ka banang kong lanong ka banang kong dekot ka basan upolu ong namar ka gospel jungi kam syamla wan hapishu tang haka tin hi henry haka borro bat hau men sim bakoi upol habole ya lap ya ka gospel Teslani ki para banget ki Kristan Teslani kala yo snow ya ka tin ka jong play but om day tang ba ki yo snow ya ka tin ka jong play kila yo madru ya ka bor jong ka gospel but kala treru haki da ka ching tre jong men sim bakoi ngila pule bun snem ya ka Bible ngila yo snow bun snem ya ka Bible inkeli ngadang deu Kristano bo yo snow ya ka gospel neu Kristano bo yo mat ya ka bor ya ka gospel inkeli ya la de pra pang bi ngau pastor bo ya lap ya ka tin ka jong blai ngaban keli ya la de shua bangan lej ban ya lap ngala deu pastor bo yo bodang yo snow ya ka gospel neu bo yo mat ya ka bor ya ka gospel bu ya ka jingkeli hangi
katong kalong kumbangi san ha ka jing im ka bakan jado ngin san ru ha ka jing im ka bakan jaman siam naki Kristan ki bayo sngo ya ka gospel tungin san siya ka wipat ka kerdan siya ki Kristan ki bayo mat ya ka bor ya ka gospel but ondang ila jam siya ta ka jinglong ka kerdan bangilong ki Kristan ki bayo mat ya ka bor ya ka gospel tungin jam siya ka wipat ka kerdan siya ki Kristan ki bayo mat ya ka jingpen keladur jong ka gospel upol hakalenti siya Damaskus ulayo sngo ulamat ya ka bor jong ka gospel but ulayo matru ya ka jingpen keladur jong ka gospel kabadon kam yang iki para pangit biin bangin jit bangin bisyar kumno ngi pule ya ka ni ka kedin ka jong ublay kumno ngi batay ya ka ladangi pule ya ka Bible na ka bantay de shimen bridge ya ka pun jingking ya ka na kata ka konteks jong ka teks siya ka konteks ka bangi ngidon day hangta pin sa snutu ayu ka Bible ka kren hakata ka por bat kumno ka yadei bat kani ka por bat ka jingcia haka jing im ka jongi kani ka yarap bangin ombakla ya ka jingmut bat ka jingtmu jong ka kedin ka jong oblay ngilayo ya ka kedin oblay haka kren ka jongi ka jingkwa kalong kumno ban pen im ya kani ka kedin jong oblay haka culture ka bangidon hakipor ki ba mensua hakipor ki bedang kena habangi tem ya ke duitara habangi tem ya ka ksing ka bom haying mane ngiju syamai na kirang ba ki juang ani ka jinggale big ki ong handre yakini ki sngi ki ba menta kamta masinar ribho jungi dan ka wei ka snam ba kilap tha ba baro ki balang ki dei bandan ka bom hai ki jinga sang dei ban tem ya ki bom hai ki jinga sang ki jungi habangi ruai hakini sngi ki bamenta ka gospel kala yo ban psu hakir yam haki surken ut bat haki jing tem ten rai ki jongi kat nu kan long ka ba kraw ka ba kordor lada ka ketin ka jong ublay ka yo ruban psu haka perkat ka perdan jongi ki kasi kenang ba ka ketin jong ublay kan nom long nong we nangi kadon kadugo ki jingruai ngam tip manu batau ya kadugo jingruai henrei wai kerteng ya ka urang ken i ubu ya kini ki kentin melong urang ken i urang pawar to nang ya saj mame hakmat unong bu nong tau ukren ya kini ki kentin haba upersyang ban penpau ban batai siapang uji sukres haka kol syur ke jungi lengba kata kasur jurwai upersyang ban smutu upersyang ban batai siapang ke jinget ke jungu how kres bangin dala ban pensan ban penroy ya kene ke gospel hakane ke kol syur bangin dan ngin laken ban pensisya bahkan ke gospel ka bangin layo pediang mentala shispa prapu arsnam ka im ka trei hapdeng jongi bada ka penkut ya kena ka kubor ki para pengit bi kadon ka jingong kanu ka culture kadon haka ya kata ka theological dimension ngim don kam ban ya kaliang ya ka culture ka jungi bangin tip ya ka ketin ka jong oblay ngim don kam ban kaliang ya ka culture ka jungi bangin tip ya une ublay kabaton kam kalong make it relevant penyadai ya ka bat ka culture ka jungi penyadai ya ka bat ka jing im ka mana ka singi jungi namar ka don ka bor ban pensan yangi haki ki bakan jaman siam to ublay
un kerku lungba kan ke jing selakan kapor ublei unang ai boringi habangi persang ban tip ban sungthu bat pule ya kaktian kacungo ublei nam ta kapurom kacungo amen saisisin ki para bangai biin ngapan pau ka jing sngungu ya ublei bangalala ban pendep ya kan ke benta bakabalang kala ban syet yanga bat pau ru jing sngungu ya kabalang ala klet ban ai kublei mene ban pau jing sngungu ya ka jing ai benta jung pi yanga ban sam ya ka ktin ka jong ublei hak ni ka singi to ublei nang kerku ya la ka jong ka balang bat ai ba ka ktin ka jong ublei kan yo ban psut ki long ying long sam ki jongi kenang ba in la ban im ban yai kat kum ka jing hikai jong ka ktin ka jong ublei ngin mi ina ka ni ka jing syam batiang rangkat ki jing kerku ki jong ublei ngin ya wai no na ka ni ka jing shikari ki jongi ta ka bin ruai ka nambar jing ruai ka ban rius pa lai pusau bat hadin jong ka ni ka jing ruai nasu bah ban kerpat ya itemen basan doktor o lamare bin pelat yangi da ki jing kerku penwai ka jing kerpat ya utrai ka nambar jing ruai ka ban rius pa lai pusau jongi bahabeneng nyai ngu me ko kenrat nama ne kapor ka bakodor kapor ka bakentang ka mengila banya senglang haketeng ka baem bat ka badon bo jom ngila ban sekri ban mane me ko kenrat bat hak bawai no jong ne kapor ngi duai se man kerku ko trai ye ke barok jing sekri mla pendap kham tam ka khubor ka tin jam ka rakan yo la ka jong ka banta ban pan paw ya ka bor ka tin jam ka jing em ni man la ka sngi ban yo la ka jong ka bor bukan trei pla ko trai ka jing em dungi ka long sam dungi hala ka balang bat kem lang sa lang ablai ker khu ko ka dan mingin skau thoi ka bor ka tin jam in yo mat ko trai ka jing ko blai ko trai ka badon ha ka nang mingin em ban le ko trai ban sekrim dah kajing isnai kajing lam ka tiblei jom kerku ko keralo jong syukri pastor bakodor nalaban pendon kami kota kano ka benta kano ka jaka kota melak hot iwan penyeng kota taban plai ko bor ketin jom isai banai kota ka met ka basyat ka bakhlain hoi kajing lo mensim kota ka bakhlain kota nang malaban yallab ya gospel
ban benar jing tim ai jong me ko trai hap deng ki bangai bat ki bam ngai dro Pediang ngi ko kenrat ko mengilong sas ko ju kot kat pa jing skribat da map ki pop na be kin ngi pang ngi deng teknologi sunong pan ne be barak bawah no jong kapo jong kapor ke bakodor Isaya balai ban pelai irkat bagi jigar ku bikin sai tam ku jombe bato ra ro jingai ai ka badap yang dap hai try nong prem Jesus Christ ka jing e ba ka ba mayan ka pla ka jong bleu pa na bam jukut lem rus lo bathiang jim chai bor jing tham thamai ka ba bleu man sim ba khoi kini ka jing kar khu lai we blai song sa bat ngi kam ki khu ni la sus pa jombe kin sho sar ka ba ki bangai hang ne ba sau dong ka pathai ka ba dem ba chakri bleu ba em man ta sha ta ba bam jukut ro amen